Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kini gilong ki khubor bam takasni. Uba Muni Roy Lingdo General Secretary jong kasinjuk sang samlash nong chilyang umzon bad ba walam nong si chairman habakran hagila pathai khubor hamau krwat Southwest Kasil District kila penpau ke jing snodiaw halor ka we ke jing jab we rangba bala palan sanpho snem aa ula kno bola thmu bat thombor ya ka we ka habrit ka badan khatwe snem karta kabla jiadang hagini kita yo bala dam uba Muni Roy Lingdo bat ba walam nong sit kila yuthu ba halor kani ka benta kila lit bud din bat na kalyang gi bahaying hasem jong katika hybrid kila lit ujor e jahar hapo mau kerwat police station namar kata keseng ka aijing kublay katnat bulit bakla shimkya halor kani ka benta da ka bakenturu bakum ye kini kibriu ki batmu ban thombori ki klung khna kimdei ban ailan nang ni shakman da ka bakenturu ye ki pat ba la da don manu manu kibriu ki batmu thombor ne le ben kimdei ban sngoting ne buri ndre ki dei ban wan shakmat ban yathu e kibriu ne hakaseng nang ban la ban rat ding khong yakum kini kibriu ki batmu ya kinu ginu ki kamsni la don no ki ba lap bat ini ikulung ila don apreng jong ka jing sitom bat lapan kit hapo PHC hamo thopada bandang ta kilara samo kurwan te ha ka jing lek but senran jongi ngim sim layo ka report ha tu kasngi rai nin bangi lek but ban budin ya kane hapo police station ngilala ba kane nakalyang jong ka ying kasem kila ai ka FIR te bat nakalyang jong ka police station kila ayo ban penrung hapo jong ki kila pengat haki kendon aing kaba uni rangba ula don kata ka asal namanta ini kelung te nakalyang jongi gi wanang ne kaban penskeu kolong ba ni kwa ban penrem ya kai kaba uni rangba ule ula don iki snam ki pasan poplos ai kat kum kai jing yo jing tep tinggi sngau ban penrem kum kiseng kum ki kun samla jong ka dong slem gi penrem di kum ki ni breu bat ngi maham ro balada de lada don gono ka jingja ka bakum kane nakalyang jong ka seng samla shnong jong ka slang nginom shong klikti henrei ngin shim ya kisenjam ki ba e da ka ba ngin ya trer kat lang bat ka an bat ha ka ba de bat kane ka kam ka ba mentang ngi sngo kwen ba nakalyang jong ka police department kilale aka ka ba de ban le bat ngi kenturo ba kinang shim khia shu ban nom ailat ya ka ba kum kini ki jaj breu ki ba don ya ka mensim ka ba snew ban penjot ya ka imlang salang khamtam ban pen snew ya ki klung khna lani bandon kono ka jingmut ka jingthmu ka ba snew chalendet na ka banta ki klung khna te ka ai ka ba jia ka long ka ba ngi sngosi na ka leng jongi bat ngi pen pawro ka jing sngo ban penrem na ka banta uni urang ba ubala don kita ki jingthmu lani kita ki jingle ka ba kum kita te ngi maham ya baro ba ngin kiar na ka ba kum kini ki jaj kam ba yo le se pin sangat haki kies ki ba leng ba jong ka an te nakalyang jongi sasisin ni penrem bat ni sngo ba kandom jiasu ko ba kum kane hagadong sileng nakalyang jongi kum ka sinjuk isa smasong ya ka sileng hadin masenja ka tu ka singi ilaya lay bersen ralang bat ki bahayeng te hapo PHC mokorwat ti kilaya tu yang i ba ule urang ba ule kalong ba kamri su tang sen ban kong unrei la don ki dak sniu ru hapo jong ka snong ka thau bo jong ka dong ka than hate hapo sileng mo jongi ti na kalyang jongi i kan tu ki paj ba kim dei ban shifting haba don kanu no jingja le sigi khon ikti ki parasnong para thau kim dei ban sir ban yathu ban bi shakmat rigi di ban slur na kalyang jongi ni ai mensim ban ni trilang ya kum kini jatkan kena makinum jaisu kini ki jing chat thombo ri khana na kalyang jongi bat ibo jong ka ani trilang ba bo jong ai ya ka bangin ya le ban pendu mata dengkong ya kum kini ki jaj ki ba thombo ri klung khana